U kyrtong ka National People's Party, NPP, ban ïa aireng ha ka election shiteng samoi na ka Shillong Parliamentary Constituency, Professor Dr. DRL Nonglait, mynta ka sngi u la hiar sha Nongpoh ban pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha Ïew Mawlong Nongpoh, ha kaba u la pan ïa ka jingkyrshan na ki paidbah jong ka Nongpoh bad ka Ri Bhoi District, khnang ba kin pynjop don burom ïa u ha kane ka election shiteng samoi. Ha katei ka jingïalang paidbah la sakhi ruh da ka jingïadon lang u Ma Sniawbhalang Dhar, National Vice President ka NPP, bad Symbud Myntri Rangbah ka jylla, Bah Hamletson Dohling, State Working President ka NPP, Dr. Celestine Lyngdoh, MLA ka Umsning, Bah Charles Marngar, MLA ka Mawhati, Kong Rona Khymdeit, MDC ka Nongpoh, lem bad shibun ki nongïalam bad nongkyrshan ka seng NPP na ka jylla, district bad ki block bapher bapher. Haba kren ha katei ka jingïalang, Professor Dr. DRL Nonglait u la ong ba ka jingïakhun jong u ïa kane ka election shiteng samoi ka long da ka jingthmu ban trei shitom na ka bynta ki paidbah bad ruh ban pynurlong ïa ki katto katne ki jingangnud kiba donkam eh ïa ka jylla bad ka jaitbynriew Khasi. U la pynpaw ruh ba kawei na ki mat ba khmat eh ha ka jingïakhun jong u ka dei ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India, khnang ba ki samla bad ki paidbah Khasi kin ïoh jingïada bad jingïarap ha kiba bun ki liang. Khamtam ha ka pule puthi, ka jingïakhun eksamin bapher bapher bad ha ka jingïadei bad ki tnat sorkar. Shuh shuh u la ong ba lada ki paidbah ki ai ka jingkyrshan bad pynjop ïa u, un trei shitom ban rah ïa ki mat kiba ktah ïa ka jylla bad ban long ruh ka sur jong ki paidbah hapoh Parliament. Na ka liang kiwei pat ki nongïalam ka seng NPP kiba ai jingkren ha katei ka sngi, ki la pynpaw ïa ki thong bad ka jingïohi jngai jong ka party halor ka roi ka par jong ka jylla bad ka jingbha jong ki paidbah. Ki la kyrpad ruh ïa ki paidbah ka Ri Bhoi ba kin ai ka jingkyrshan kaba pura ïa u Professor Dr. DRL Nonglait, khnang ba un lah ban jop don burom ha kane ka election shiteng samoi. Pha la ïa wai ïa ta te. Tang shu shah thngan ka mih seh ka surok. Lada tang shu shah thngan ka mih surok, nga ruh ngan sa shah thngan lashai. Ka surok ka mih namar ba ka don ka sorkar kaba sngap ïa ka jingdawa jong u paidbah. Bad haba ka sngap ïa kata ka jingdawa jong u paidbah, ka sorkar ka ong, ngi dei ban thaw lad kumno ban pynïoh pisa ban siang rong na Nongpoh shaduh Umden, bad ban bteng ruh na Umden shaduh Sonapur. Dei ban don ka jingpynmang tyngka, ym dei tang ka jingshah thngan. Bad dei kane ka sorkar MDA kaba ong, ngi la ïohi ïa ka jingdonkam ka jong phi. Ngi la ïohi ïa ka jingjynjar ka jong phi. Ngi la pynmang. Ngi la allot. Ngi la pyntrei. Ngi la ïohi. Kata ka dei ka sorkar MDA. Te haba ngi ïakren shaphang ka kam pynroi ba ka sorkar MDA ka leh hapoh Nongpoh, lada phi kynmaw hapoh Assembly, ngi la ïa debate, ngi la ïa tainia ban ong ba ka Ri Bhoi District kam don wat kawei ruh ka madan football artificial turf. Wat la ki bun ki nongïalehkai football na Ri Bhoi, ngim don ka jaka lehkai kaba biang. La jia aïu? Ka sorkar MDA ka ong, ngi la sanction, ngi la ai, bad ka jingtrei ka la jan dep. Lada phi ong ba thok Doctor Bom, Sngewbha leit sha Umbuda. Lada phim tip ka lynti kylli na i Kong Rymbai. In sa ïalam ïa phi. Ka madan football kaba la siang da ki artificial turf la dep. Hapoh ka shnong Pahamsyiem ban pynkhreh ban pdiang ïa ka National Games, la ai sa kawei ka stadium kaba ngi ong ka synthetic athletic turf. Ka stadium kaba yn pynlong ïa ki jingïamareh sports. Bad ïa kata ruh la sdang ban trei hapoh Pahamsyiem. Lada phim tip kumno ban poi sha Pahamsyiem, sngewbha ban kylli. Kin sa ïalam ban pyni. Kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong u Chief Minister ba don burom jong ngi, Shri Conrad K Sangma. Ka bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum. Nga khot namar kata ïa ka jingïatreilang jong ki paidbah. Ngam don jingshun, ngam don jingbishni, ngam don jingkwah na ka bynta ïa lade. Hynrei ka thong ka long na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ki ktien phira jong nga ha kane ka jingïalap election, ka jingpynshai paidbah, ki long ban pynbha, ban pynshai bad ban tei. Nga khot ïa phi iwei pa iwei ki para nongshong shnong ban ïashim bynta lang bad nga ban pynbha ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ban pynshai ïa ki jingsngewthuh bakla, ban pynshai, ban pynbeit ïa kino kino ki jingbym shai, ki jingbym beit lane ki jingïalam bakla. Bad kumjuh ruh ban tei ïa ka bha ka miat, ïa ka roi ka par bad ïa ka jingkiew shaphrang. Ha kane ka por nga kyntu ïa phi ba ynda phi mih nangne, leit sha ki shnong ki thaw, ïalap ha ki para kur, ïalap ha ki khun ki kti, ha ki kmie ki kpa, ki para shnong baroh ha ki shnong kiba phi don, ban rah ïa kane ka khubor, ïa kane ka khubor ban pynbha, ban pynshai bad ban tei ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Nga kyntu ruh ba ynda haba la pynbna ïa ka sngi thep vote, ba phin ïa mih ryntih shriat khlem da ïakheiñ na kano kano ka political party, hynrei ban ai ïa ka jingkyrshan ha u kyrtong jong ka National People's Party bad ha u Doctor DRL Nonglait ba la ju khot da ki paralok bad ki bahaïing u Bah Rock. Ai ïa ka jingkyrshan ïa u Bah Rock bad shon ïa ka shap ka jong phi ha ka dur jong ka kot. Kane ka long ka jingkyrpad jong nga. Wat nym buh shun, wat nym buh daw lane wat daw ïano ïano. Hynrei na ka bynta ka jingdonkam kaba kyrkieh jong ka ri bad ka jaitbynriew, kaba mynta lada ngim ïoh ïa ki nongmihkhmat kiba biang sha ka Parliament, ngin ym lah ban pynurlong ïa ki resolution ba ka state government ka la shim ha kine ki snem kiba la dep. Nga wad ïa ka jingkyrshan ka jong phi, ki kur ki kha, ki lok ki jor bad ki para ri, ki para ri ba ïeit ki jong nga. Nga wad ïa ka jingkyrshan jong ki nongtrei, ki nongïalam jong ka National People's Party, ki longkmie, ki samla bad baroh kiba don bynta ban pynlong ïa kane ka jingïaleh, ka jingïaleh kaba jop. Bad hangta phin sa ïohi ba ka ri bad ka jaitbynriew kan kiew irat sa shisien pat. Kumba ong u Soso Tham, sa shisien pat kin win ki khlaw, sa shisien pat kin khih ki maw.